Shubor nakaslem jong udongsan hima. Haga janmiet jong ka sni tho ding kinong yalambat kidukot jong ka sor ka beri uhnyo trap gilalet ban mi shakmat ka sekretariat bandawai ka kai pot tokit halor ka jingsha siat yap jong ba Cherry Starfield thank you house nem balalen hadian ka jingpan slam ka sorkar ban pen bana pat ba ya ka ni ka kai pon haba crunch kilat pathai kubor na kalyang kidukot ka seng kilapan pa wadi ban pen bana pat ba no ya ka ni ka kai pot tokit khnang baki pat ba kintip bat hun lada ka thiang ni ka jo khnang beginong yang lambat ki paj ba kin yo ban perkhan kilashim ya karai bakin ap hadu ka khandai tarik unai luar arajar ar kuar ha ka ba ka sarkar kan sawan ra ka kai phot jong jing toket hapo ka yeng dorbar thawan ka jilla Manta ka santrik jong u Agus arajar kuar nyuan hang ni kani nginam dai ban stu baklang te ka yeng paj ba House of People nging the voice of people of Nutra ngidai kasur jong paj ba ka beri Nutra khalai trek jong Agus arjar kuai ngatrai kum ka jet benreu nginam pat pulang lajia yu apa sno mulai jongi ngatrai porok nge ke la dekat jubor baki breu ki jong kaan ya kaman sim jong rang ba ubah ka government ni kala khublai bat kala welcome you na ka jing im ka balik si ka jing im ka bawah kelas ka jing im kemai hanrei kumboong khublai kamon terak ka diang ula bom kuai no dawar blai ha khalai trek jong step ngap Agus arya apwe kani kalau penki yang i kum kasur jong kinong mulai haga bentak nekon hadian ngiladan kasur jong kinong kila bon ki acquisition ya kaba ngila launch nado kitiki puan mentak kasngi kasandreng haga sisa lada ngim hala ngim perta haga nikah kemat ka kerdok main gate dan sekretariat le singim ya kendo ya ka sorkala ni deputy CM nomor boleh enggak ongkum ta hakin iki knet benai beladap haka sautrik jong jun hadin jong ka jingi i jong ni ya u ni retired chief justice DYP ula lek ban submit sha UCM ya ka kai phon dan ni take inquiry report ngilalek ban ye kendo ye ka family jong biliet Cherry Starfield thank you hang te po malek sa je tu sing la dap ong ko sarkar leng baki electronic media baki paper ngila dap ong hato bandawai gedi ka kai phot ban pelat pai ba dan kam semua pandi sasisen surat ngilang fashion hado 9 of September tingin pe hang tu cái ka outcome cái ka jingmi lingba kata ka kai phot ya ka ba table cha for the house possession bat hadin ka lada kadon ka ba thiang la singin ya kemen ba lada kadon ka ba jau ngihap ban ya perkat bat ban ya sadi ki pati kedi kalong ka assurance nakaleng jongi shop pai ba jong beri dan ke jing patai ka jongki kalong ba hot kapur ba meningkong nakaleng jong ka commission ketemu ban pendap oleh benar. Kemudian namar kajing bomban kita witness, kajing bomban kita brave kita balap hak nak lanjut pot, kita semua lah banwan, kita mula ban complete with mintai, kita dan extension, nak kalai benar isya, south benar bakal kita tertek kita sudah option, bandel ada tidak, tu baik hai haka, hau benar mi jong, karputri benar mi us lawan pasal mer, isu itu bah kamdi ka pasok ki babon ki khat bakya ban pule ti nget ba ai ba ka jing pule jongki kinom rai kerki kumai rai kerki ya ke memorandum ke bala draft lesi mo memorandum bala draft da government of Assam soi kerki do ki cakai ki puta jong ke beri ti nget ba kene ka jing pule ke jongki ki pule sani ba bat ya ubadai ubadan kiti hak ta ke killing nene hak jing peniam ya uni orang ba
uni breu onan dei ban ma spare naka loan order lanin naka ai kedai lo ngade demand ke jongi namar ko mangila halaman ne yaw nong punya breu hi dei ban simka te kedai jing dawa jingi ba unong punya hi yaw ba serius uni lane le sim masai masabi uni hi udai ban saksot naga kam but udai mu saksot kam udai ban yo katum ka jing stom kumita pada iba ngilabu ka jingkeling ngilabu ka bomot ka jingkerpat jing sorkar hendrai ke sorkar ketik lightly sila benar kamu respon je kenika jing keren ka jongi hak ke sautrek tidak tahu hari kini senging ladan ke meeting leng ba kasur jong primutra bat mening lawan hari pok ka khodok jom sekretariat nomor balai nado ubnai me let's say ladang ye keren gilayat lai benai mta Mei Jun Julai Agos ladap ban pelai tekai pon kan EU kan Islam EU baka sorkar kan pentep pat bama tikani hi kedikas kajingwan gajongi ban ye kendo ya lande ban wan hala hang ne po ka khmat jong kayen ku pat ba namar baye ki bokum ni ki isu ngili hala sino ngili hala syari siam ngin hala syari khala kini ki klat yelade kidai kinong ni khmat jong pat ba tigli ban sut ho ba phimi khmat de pat ba tingi leng bakasur jong pat ba ngila hala ngila peta haki kinyat senam ni kinyat panai berada banuan ra no ye kini kai pam dili si ki klat de meneng yawan ban penken mau bawat nom klat ba phidai yo balap ha na mangi hi pat ba Henry haki portfolio ki paper ka let's say CM PCM komisa berkata tingiwan kajingwan ka jongi te ni let's say laban ong ba ka khodom kadon ki skor ki ba let's say ke bang laban ong mangi sutunat ba hak de janbit ling ba kajing sawa jong ka khodom haki skor tendong skor dong PCM ulah khot ini bandong support tinggal yo bandong sipong para bangirong ngem simla krani ginu kiman ngi ong baik ngiwan hang ne suba seino ya kedika kai phot ya ka ba u bai phai ti bai phai chairman jong kamikna state mar commission ulah submit para bangila ya kran ya kane ka benta masuk kemen ba u chief secretary batamai udarka bat u di PCM kila yo ban reply sing bat ka reply ke jongki ka long ba nagleng jongki ki ong ba hakini ki kendiat scheme ladap ndalai debio approval ka bomot insa sedang no ikadika session ka bomot hakan 9 of September kinsa le no haka first day jong kanika session te kila kerpat ingi ba kilong patient tingi kumangila ong ba ngila long patient since 13 September since 13 August 2021 ngelong patient nang amta kanika jing sha dekat jubor jong ka jing jurang ba pan ikran ni wi ka pat ka benta ka bang nginom la bandan haka khasan trek jong upnai August arjar kuai kalaja ka jing huri hura hantai po mulai nongkwar po alat lat thlong hangto kila rong ki pulet siapia kila show kila tiet la bom yaki nong song song ki bayat leng bakasurong national highway nginam la ban len kakali jong reporter mau por bat ki khot ki jong ni nang tin po mulai circle HWC mau circle kila syatit la syabom ni siapi te hadin jong to kaladan kaji kendo jong ni kum kasur kinong mulai harkat ki katop ni ki rong basnong first meeting bat ka sorkar di kesorkar tu kepor kalau ait ke assurance ba hapok lai benai ngin sapendap no ban shift ya kiniki CRPF la kalong nanti napo jan napo ke asan culture na mulai jengking nanti napo FCI ban napo pulo kini boros sauteli ngilai keren yang mentah bat ngi sutenat ba kesorkar kalau keren ba ingin show up stang ye kapor bakin shna andre ye ka jaka kila ada balon hangke ko andu shilo ngila kentu baki di penstat namar ba
ngim kwa ba ka jinglong sop dong jong ki samla jong ki nong shok nong mo kan sisep te kum ba piladap kran hi mo pi ki ong hi mo pi bangin chef mo i kulit siap ya te smo ba ban le kam kloi lai kran ye kan ni ka banta ha ka jing shisha ni ring door ya ke balaja hang te po langpi te ye ka tugas suspension pending inquiry ye ka government of Assam ka shim kam shwa bat ka sa ya hari nak liang jongki ki ong ba kila puli le ba ki close ki ang ayure tinging di lemen ngim tip ado ka no kata te tang we long ba ngin yai sha until 9 of September ya 9 September na try borok na kentu nga kerpat mentang ya borok ki representative ki berang snow ba kajing khat jubor kakta om tangi kalong yeng jong kakur thangkiu kakta ya kakur kadok jongki te soba bapinya kren soba bapinya sai lam nam ta kanika sngi jong naitrik batle se hadin juga naitrik taken ki action ki ba kan sasyem ngatrai kinsa kham khan chu leng ba ka jingkren lang jong ki legislator jong la le po ka house ha ka first day 9 of September hang tu Diterdang apil laling kerpat ya borok ki legislator khamtam ki jong kacet bebre jong snobha banya sa snobha banya kran la mi issue nomor hantu kan sadon ka ji kran bat le si ki kam ki jing persejalan ki action ki ba kan sala ban kran ka dai leng ba ski di ni hi ku mo ni ong ko ba penya breu de udah ban yo katum kanong ji breu unong to katum kanong to ko jong ini ngit scam ba kanom don kanong no ka jinglong no liang ada kide gibreu ho ni la de kide basha bagi di gibreu jong department jong ka we ka tanap sokal na ma polis mo te ha bagi don benda de boleh encu kem tang yo pat ba wa don benta ban nyiap nem bantu wa do breu jong piro bade ban kem de pisam terminate ro nakaka Komision kaladep ban ai ban kaladep ban submit. Dina kaliang iba perstun ila keren ba ihap ban syong haka kandai terik chua hapo assembly hapo ke session. Bat ila keren syairu ba ap satang ha kanika banai September kandai terik ba kim samplat pat ba ya kanika kai pot habidei bat kanika jingsha peniap jong idet ba share stepin thank you. Bat nak kalian kajung iru kuat ban keren dapat kesai mo. Idap nak kajung sungo ba hadu sistem. Ba kani ke sarkar kamla man ai kani ke corporate. Hadu ba setang kaptu kani sengi. Kan sayo ya kajing dap sistem. Ya kajing syasiat yam no jong iba di service thank you. Bat ngila ong yi ba balai te pim ai kiliu no tang khniat habai dei ba kani ke report habai dei ba kani ke commission mo. Balai pin supen sa dom sa. Ya ka jat benriu kajungi ya ka snong mulai ke jungi bat khamtam ya ka ying kesem jong idiet basi bat hakani ka por komentaru ngaso ban kentho ya kani ke sarkar kani ke sarkar ka banyon ya ki khasi ki jungi ka bamla ban ai kam ai jam ro tangha ki kam kontrak ka taru ka bala ban terminate no wat diberi ki jungi ro kila sengkam sengjam la ki jong ki kamru kanyon ka kedi no dangsian pilai i kitari ki wat kala kedi no amsha su bandi bapli gitu ki em na katu ki jat ki da kitu ki jat jakpo ki em bapli ban kamai bandi digani kadi ka clear message ba na kalian kajungi kum bapila kular kandai tarik bakan don ke session bapil pelat ba itu koi pot ngini ap mo ngini ap ya kata tina kalian kajungi nang ni cakmat yin saya song biang bat ka executive committee ko jungi